le se don na pedeng jongi ki bala mat e jing pang jing sitom le se don na pedeng jongi ki bala mat no ke jing du jongi ki ba it ba thon le se don na pedeng jongi ki ba mat e jing e ki long ying long sem ki jongi bat kum ta ter ter ublei ula ai bat ublei ula shimno baro le sing ilamat yo kikeyon bat ilamat yo kenyang ha jing im jong ajong pi bat kata ka diga ju ka bau jona ru ula yeshem balai pa yo kenyang ngaju perkat ya ka di marwai barwai bat kat pangadang tho kat pangadang puson ya ka de ka jing kren ha ka diga step ka wei ka pen kan mau yang akalong kani kan ya rap le se ban pen so tho ya ka jing im ka jonga namar ba ka jing im jonga bun sin ga perkat tai ki jing job ga perkat tai ki jing job habang amat yu ki keyon ka jing sharem nga so tenat ngai nga bakla banong ba bun sin ngamat ka jing sharem ha ki bor jaga pop panu soitan batang tahu kenyang wan bamblok ya kejing im jonga upen rem no ya nga bat siklit mat kejing im kekala dan sibon ba ki bre lagi digisgi ki bau kenyang ula bam ya kejing im jongki ki ba menin ki longkum ki keyon ki ba keben ki ba itnat ha ying ke jong trai rai menta ki jano na bar bau kenyang ula bam ya kejing im jongki pop uknyang joka pop ubam ya kajing im jongki bad ukikeyon lu yap staino kajing tenat jong kikeyon kajano para bagai baik na barba uknyang ulak kejapno ya ukwa bang ingin soto baulau blay ubalaban penjia ya ki ege baro ulap penkentang yo jona dau kikeyon dau knyang pada keler bad kalong kumtaru yang ini hilaban ong bat nga kini ke step blay wai ke jing ai ke ba koridor tam ya ke jing im jonga ya ke jing keben ya ke jing suk u blay wai ru ya ke jing tenjo ha ke jing im jonga la pule ke ba sedang menesung tau brio u mat ya ke jing tenjo na baraba ulai tenjo yo un yo diang ya kapan siat ke buram ki jing tenjo ki wan rai ke jing sosi bat ki jing shem ki experiences kiwan rai ke jing sitom balai uki keyon uknyang bat keler lada de yo ki keyon tingin ong bau blay ulong ba ha balai pat yo uknyang ba keler mingi ngaku aban ong nya pi ke jing sisha para bagai be ke step bau blay ulah penan kam yo uknyang ba keler mingi ban pen im yo jona ban pen im yo jona barangnya ublay ulah penon kam ya kal badi uknyang ka jingim jongi ban penem yangi namar lada ka jingim kalong pedeng tang hau ki keyon long le no ya kata ka jingim lada ka jingim kalong pedeng tang hau ki keyon le no kata ka jingim kadai yang iban nya leng bayo uknyang bat ya kal mingi ban sotu ya ka dor jong ki keyon yung kalais nem pastor ngalamat yung jing sitom ngalet belor manus nem niyong kalais nem ngaladway ngaladem kosiw ngamyo jing kot yung le ayugan sakriyo bukum tau belay ubom laban penkia yang ngong yi kapor ka jong belay bat kapor jong iki brio kam yade kadai ya pi ban mat ya kijing na barbo blay wi ya pi try jisula sha halor ke ding na na ka bentar jong pi atong ngingim laban sha lada ka jing im ka pelong pedeng tang yo ki keyon kata ka jing im kalong ka bementoy namar kadai ru yang iban mat yo knyang bat kaleer ningi Jona ula duk jingkermen buat ban im ka kitin ka jong play kumbalong ka ni ka kon samla ka bala duk jingkermen ban im lada ka jing im ka penlong pedeng yo kikiyon
Ngin ong kum ni ya ublay. Lada mi shimno ye ki jing kerku na ka jing im jonga. Ngam don jing mut shu ban im. Don shibon ba ki breu ha ki ni sni. Ka bau ki ke yon ujano ha ki jing im jong ki ong ngam don jing mut shu ban im. Ki di kiat, ki di drugs, ki wat ki jing sobha jong ka protei. Namar ba kim don shu ya ka jing mut ban im. Namar ba ki ke yon don shu ka jing im jong ki. Para bangit biit nga kuwaban penken mau ya pi kani ka step. Hoot uki kayon udon kam. Ndre umde ka daw yang ibadim. Hoot kijing kerku kijong ublay ki don kam. Kijing don jing em ki don kam. Kijing suk kijing kemen ka don kam. Ndre kam day banlong ka daw bang ingin im. Ni day ru bat im bat uknyang bat kaler mingi. Ndey taw ki kayon. Ay ngu yu blay namaru ki kayon nriwat im namar jongu kadaw kabagi im kalong om namar kijing kerku nri namar unong kerku ngakwa panon ra ka step lengkot iki arngut ki breu ki badon ka ktien ka jongu blay ki baya kenduk le si ki kijing kenduk ki basrim ba. But way breu de ubadon hajan ni debe une ujona. But way breu pat ubadai na us. Ngakwa bangin pai si kini ki arut ki breu ki balese ki yashem ye ki juk ki jingja. Ubreu ubana us ulamat yo ki keyon namar udon ke kurim nyongut ki konsenrang. Laingut ki kon kentei nyaw hajar ngut ki langbrot lai hajar ngut ki ut. Sangspa jur ki masidap, sangspa ki kadakan tei, bat shibon ki syakri syakor. Baka ktien ka jong oblay, hake kita bu job kaldong badengkong dekot ka balay ka ong ulalong uba krautam nagikon kariningi. Oh, ukikayon uba he shisha. Ublay ulak kerku ya u. Haka jing im jong. Uwan uknyang. Haka jing im jong ujo. Ujo ula do no ega spa ka po. Ula do ega jingri jingduk jong u. But ula do no wat ega shipo ngut ki kon jong u. Entang kata wan sakaler bingi ula kit yo to jauh baro shirnyeng. Ngako abad keli ka diga jingkeli ka diga step. Ngiken mau bu ujona ti ula bitar yo blay habu shimno yo kikiyon. Ula bitar uang dalong kabala. Ngako aban yap no. No yalau kuat senrang ubait jauh. Hadirin kata kesdem kat praspa nyau pulai. Ula perkat ban penkemen yala ka kurim bat yala ki sawut ki kon kentage bait ki jauh. Bat ula plan ban yalek ye ke European trip. Ban yalam ye ka doba Europe, ban syang ye ka doba Europe. Handai hau November juga kesdem kat praspa nyau pulai. Umla syu ban lek bat ki namar ba udon laki jong ki kam business jauh. Kumta ula pa ila ka kurim bat lagi kon ba kinang lek syakmat bat unsawan nadin bat ula sakno ha Chicago. Hendrai ka arapu artrik undo bombar kat praspa nyo pulai kata ka jahat ka bakerteng ka SS Ville du Havre ka balakit iki sangut ki kon ngentai jong ubat iku kurim jong u kala ya tungku bat ka English vessel bat hapdeng khadar minit kalangam no. Hadin katukan esngi don ki balajim bala penhiar yaki ha Cardiff ha Wales. Bat ka kurim jong u kala pha ya ka telegram ya u ka ong kumni ka tin pareng. Save alone. What shall I do? Ngasa satang marway nganle kumno. Pring ka bakum kata kapor. Joga jing sosi ktang kamu ula deban mat kamu breus pafot ula do no e kam kakti ula do no e lo kon chenrang bat mentau ula do no e sangot ki kon kentei jong u ula syong ha kamera bat ula duai bat kat ba udang duai ula tho e gi kentien jing suk kum kawa ngalamat ha mensin Hajing ngayeng ngam kuslay.
jing hun kamen sim da jing kemen ngayai ruai ngalahun kamen sim padutrai hapadeng ka jing sosik tang para bagai baik hakabula di banya kendo yaul ekal bingi baru kenyang ka jing im jong uang ngalahun kamen sim padutrai don kat nongot kiba don hakane ka jing seng ne ka step kibala mat ye kijing ye kijing kendo kijing pang kijing sitom jo kijing im kibala banong ka bau muspafot hakane ka step ngalahun kamen sim padutrai kakubor ka basau tenat syapang jona ka long bau jona syam sakut hakata ka jing bitar ong gaktien ka jong blay ula kelaka bamut badu blay ula pendon kam ya ka jing bitar jong ban pelong ya atiar bakrau jong tongin duai bau blay uni rap ya abad ya pi bangin nam songo tang yo kikeyon ndengin songo ro yo blay na maru kenyang bakal mingi ngaku aban penkot ya ka jing kren da ka jing tho syapang utaw breu bakar teng Martin Lloyd Jones uneu long breu bakrau bad unong yalam niam ubashit hem hagas pas dem ka arpo ublay ula kerku yo Martin Lloyd Jones ya ka jing tray bat ka ministry ka jong haga bakot jo ka jing em jong long bo la shong set kot haga jing shong jong way ni ki parlok ki ba ye jong ulawan ban ya kendu yo bat ulap keli pilong kumno Lloyd pilek keleng ka pertai ban ya lap ya ka gospel sigi babon ki breu mentapat pisha set kot haga ni ka kamera kumne pisgo kumno Lloyd Jones ulong Henry Wat kemen hakane baya kimen sim la pendem hapo jongpi Henry to kemen namar la tho ya ka kerteng jongpi habneng Lukas sipo arpo to kemen ya kane namar la tho ya ka kerteng jongpi habneng Kamentoi para banget begin strong sarong ya kijing la baca bor jongi ya kijing nang jongi baro bat balek kemen namar kita lada ya ka kerteng jongi om tho habneng kikeyon unjano mereka jingit ka jong blay yang abadi pi how Jesus Christ gandem kod lano syaki bom jukut